Watla ka Jingwan jong ka Nongpo Town Shopping Complex ka Belaju Tipai Baru kum ka Muda Complex kala long ka Jingkirku ka Bakrau ya kipai ba ha ka Tem Ribhoi kham tam ha ka Than Nongpo ban long kum ka Wei na kiyo hapdeng sor Nongpo Henre ha barung syakate ka building na lor ka Jingbun ki dukan ki Basyukhang Kherdep kate ka Jaka babun ki Kendong Kencerat kala kela penban kum ka Tem di kian di drugs Kajaka bernyut, berkajaka lip penkana, kabla isait met, wat tang ban pet na lor ka jingsma ka bashir khay ka bami na katay kajaka. Halor katay ka jing jabo, berkajing ujor babun na kipait ba, na kaliang kinong yalam jong kaseng Ribhoi People Council, hapo ka jing yalam usamla Jason Lennox nongrum, President ka RBPC Ribhoi District, lembat kidukot menta kasengi ka arpway tarik unailar kila late banjurup ya kate ka Nongpo Town Shopping Complex ka belalap shisha ya ka jing i sajmet jong kate ka Jaka habayo pat bani keren bat kinong syong dukan ha kate ka building kila penpau shisha ya ka jing ka bakimat naduk ki Jaka late shabar ka ka jing bombiang ka boarding electric bat kiway bat nakaliang kinong syong dukan kila kentu ya kibor badai pej ya kate ka building bakin shim kia ya kate ka jing jong kinong syong dukan Mana Muda Kompleks? Jing Malaysia mana Muda Kompleks kalau ka toilet ngem don long dangi ka long yo kayu tambah yang har long babun kiblu ki khan bukan ni tingi pili bet tamalong kiblu bun ki khan bukan te kiban kiblu te ki kunca ki long lindo te ki bukan Jing te ki bun nane amar ba ka rum don ka toilet rum ju yo syara menta ban bet toilet hablet sabar ni sya di ba di bendan be hang nehi tang ba ni ba dengem jo ka ayu ka tenum long syara lape lu ka ngila jenjar ban ya di thet la jenjar ba kim dawan ta sini ban rum dari ba kim war ba neng sia syong ba sini di Jadi habis itu kayu di ka ne ka dau kin ka dau duna kerja ikum bangi ir babun ki dukan hang ne ki khang te ka dau trai klap bentiap ba ka jingkhang ju ki dukan hang ne Kitu ro bakhang kila salia ba I kenja ba dan pereu dukan ka dau kerja kayu ba hat ka dau kimia kit hias rum syong dukan ka semua salia habang nadu bagi syong dukan hang ni ka jingi rumpong hang ni muda dei ka pankana nama pankana tu kuar ba kadang long de tu kadang long pankana te tang ba kimia sumar kimia meeting kile prumar dia ayu pathar ni sadau kalong kam khut ke arung ka hadir ba de hadir kata ba de ka hadu mata yundon ni rele sabar ni hable bisa sabar ong no ni sabar de teng fi ka jinde ka don be ke nama ba man ka singi don ni ra ba sabar de ga ka eksha de da ka wei pada pun ka balai ka ba ni don jinde ane muda ba kiwan ki breu banabar da don makna gi skuti de gimali era bagi ban penjaklia ini jakai ini akan tampil kendong kita sabar pathar kendong belum diri boleh sabar deh kata bat nangka habang ipit hapo jong gani lah kurang flu jong gani muda deh ipun pelat kini diberi giba bawan di wide bawan di fiat bawan di drop semua deh itu habadan kita buat kita don tentang hijak mau apa dan kita kemudian bekerja ni bagi buat support ni nama bekerja bekerja sementara kami mensyongha yang ini bersyongkan hanya muda asal ini dari bentuk para mensyongkan min dawa mengulung dari jasa ini kamu ini sementara suplemen itu begini ini jasa hilang biru deh nanti kajing kuncing subah nanti kajing itu yang muda bukan ke itenak dan yang muda seperti tang di selang pendongi kita sungkan bagi termin buat kowe ke ba nganglut detang katahi ba yakni ngusulkan hitam idan bukan lagi mi pli ketobi bolos ma long ba ngidon kan ngim dia pli kemudian kan ga euro aja ga ba ganang
Mo kanang heyo kanang rit pa din. Matabon pa kami. So nakaliang jong ka Riboy People's Council Saintly. Kontak sini di dan po jong ka building ka balatip kung kanong po town shopping complex. Kajingwan jungi kan sini ban jurip ya kan ka building nadu ground floor adu top floor. Kalong hadin baniyo ya ki jingujor na ki pai nong shnong jong ka nong po shnong di Marjan kam-tam ki samla. Ya ka ba hakini kinjat sini ki baladap ni layo bun kali ki shiti. Ya ka ba ki badoni ka jingmut ban penbahaya kan ka building ban tape mai kan ka building but nak benta gitu ki samla ki badoni ka jingmut ban seng ni ki kam ki jam affair hi kat kum ka complain ka bangi ngiyo hi kalong ba ka balik se ka ba ketik ikar kum berkat ni kum ka seng namar ba ka complain ngiyo ba ki dukan ki babun hi ki di ki bakhan but on dangi lawan man kasih ban jurip dal ki jong mak ngilap isya ba kalong kumta le sala benong bah kawi ka floor ki don shispa atli ki stall but haki shispa atli ki stall average ki bapli ki long artho rapu pat ki bakhan ngila masyang mane ben kiu ki second floor but third floor ka second floor dang duna third floor lim don hila benong ar lai tli ki bapli fi ka seng hi ka keren hi nak benta ka jingbit jingbiang jong ka building kayang juru akan nungrim ban address ban highlight ya kan ka jinge ya ka ba kini ki nongshong dukan ko aja kan ka building ki ya kendu bat kemala ban sutu mene ka por ka bangi ya ki ban kendu bat kini ki nongshong dukan ka wei na peng kita ki jinge ki ba ki ya kendu ki ba kampang met kalong ba kini ki basic facilities ki ba de bandon kini ki infrastructure kum ka lain kum ka jakali sabar kita ki haban equip lang ka por ka bangi ra ka building Henry ka finding jungi bende COE ki pan kanang tai kim bet ban rung breu mar yarung na jingkhang hi pila sungtu ba kam fit na kamanta ki breu bat baro nadu na ground floor first floor second floor but third floor baro ki long kumta ka umru kamdan tengi kli mane gitu ki basang dukan ngong ba piele kumno ba ki kwa ya ada ka khot kamar yang ni pi kiong ni hamare sa oyom ni hamare sa ki pat ki building ki Marjan ki kane baro ka de ka eke ka bakum ka sang ni sngo ba ong ba ni dap ta ka jing sngo khia but haga jinglap jingsem jingi bata kasngi kam degi tang kada kaca kali sabar lane ka lane ka lai but haba keren ni ka lai la benong baka jinglip lai kam degi tang apo jong ka building Henry ka nong po barok away hi ka lai ka shaithut ka ko sha ko pat Henry pat ka bangi ko ban bu jukli na kalian kuseng ka long ba kiti ki generators ki machines ki bahe ni ground floor baki bu kiti ki generator hang tai ngatharai nadu bala thiet simla pandon kam namar ba mene ha ka jingi kendu kini bagi shon dukan ki ong ba ka power backup kam judan dalip light mut lip light bang telong ba kini baro kide ki balik sala benong ba kade getang ka jing pensarwa ya ka bisa ba pi kumbala ban sutu ikene ka building hi la be nadu shipong sinem tam man shwa kumbala ban sutu bat kador ka ba khat new klu ne khat pra klu ra ngim bakla but kata kamdir ka amount ka boret kani ka it's a big amount but ka jingmut hi ha kapor ka ba kira ya kane ka building hang ne kajimut kalong bakani ka building ka kalalong ka jingkerku na ka banta kadong ba ka thanjong ko namar haba kadon ka building hakadon ka bebit kumangila ada satu sanspa praspa ashi hajar bat kumangi ngila ban smutu kalong ba lar kini disamla ki jomi kinyo ban set up lane ban establish ya ki kam ba pher ka ba ki don jingmut namar kane kalong kum kawin ki lat ban ai kalat sengkam sengjam ni kun samla hi kilong mi kilong pa ki jongi henry kum magalong menta ngimtip kai ka problem ka badon aku ajo ka building henry ni yo iba ki dukan ki babun de ki khanglut bat ki bapli gidi tang katu ka nengot te kani kadi ka kai ka bangi nakale ngaseng ni smokia bat ngihap ban perkat thmai menengi nang ikran ba ki de kan ba kani kadi ka kam ka bangi hap hi mata ban yashong bat perkat bangin thau thmai kani ka nongpo town shopping complex pila da kalong hakane ka rukom kane ka kalalong man kumba long na kadon kadon tin ka boong ba long bangi berat ya kimon naik mat bisniang pingi ngim skutu ka value ka jing kordor ka building pi habangi ya na po nong po ngi basyong dukan madan basyong surok ye bun ba kai ga daw namar ba ki ong balarangipan ya ka kamera larangipan ya ki dukan la upload te habaka upload balikim pli fi shibun ki jing kli kimi te dina kadang-kadang nak kalian kita seng
kamdon da kuwi ga jimut henry ka ba shai ba ka jimut ka jumi ka long ba kane building kumbala bei tengkai ka kumbala onra ka da ka jimut ban ai kam ai jam ni kun samlai jengi kadi ben long ka purpose ka juga kadi ben im hadu kini isi pementa kami kam long pat kunta nomor ba pi kene ka building ka jakria pej ka tin meneh bagi wan kane ka koridor kane breng pej hadu motar ngi ka jingdap ka apa slap pej ka jing pe juga tin pi kini ki repairing maintenance ka management kini ki long ki badon kam ka audit kitu ki basyong dukan ki bamusyong dukan ki bakhan ki benai ki snem kadon kam ka audit don kam ban khot yaki don kam ban sungthu ka ika problem balik hang balai mla ban pli bat kita baru khoi don kam ban nang yeshong bat kalian ka seng kumba ngidon ni ka jimot ban patbah ba ngini kendu yu deputy commissioner insya Allah ngala phone la syai mila ban kendu yu bat kino ki committee ke bayi dur bat kan ka kam kala ban kino committee ni ko hilong ba yaki ban ngini syong ban ya perkhat kuno ban ngini ban patbah kan ne pi kan ne kam de ban long ka tem naga mata ki babun ki jat kam ki basniu ka po cakap bilang asal lang ki jongi kai ka report ka bangi yo nadu ground floor dangi lej nyelap ki bilur ket mane nyelap ki ternia nyelap ki plastik nyelap ka jinjabo nyelap ki jinglit sabar jong ki bro ki bala long caba palak bat kane ka building kam long suitable na ka benta ka kantin shopping complex uai ban wan rung hani hapo building ban ong mangali shopping hadu mentang am pati asu ban ong bayang ni shopping hapo nong po town shopping complex nomor kadang kadukan only handful tangkat tu kan neteli kidukan kindon tingem ngamtip ngini shoppingnya ka eyang ne tela dangi ko ai bakan nongko kan kiu ka ekonomi kayo ka kuat kan kiu tingi hab em ban ailat ki nong snong makin pli kedukan haba pli kedukan ki don ki bandrung don ki bamit don ki betit don ki bapet don ki basiu bat katu ka automatic ka create ya ka ekonomi mar badon ka jing ya jadi ya tiet ka don kayo mar badon kayo ka jing mun ka de no Fila dangi compare ki wik town complex ki wik pat ki town ki wik district ngimi ir bakan long kumne hani tang kanung po bat ngimtip na kai gadau te yakini ki problems kala ban den hang no ka problems ka bale se ka ba ki ka management ni kayo i tam bolong ba kani kalong kum back of call kajingwan jumi na kaseng mata kasih hane kalong bangin kresu thia ya kitik bodon ka bor baki ki hab ban 5 months kani ka complex ban pentmai ka revitalize bangin revive ka sa kisin bangin petim ya ka glory ka burom ka jongka kum bangi ni ong ba kane ka de ka burom nam ta karboy district namar kum kini ki infrastructure him jude yo tikna pi kane ka de ka bahe tam ka investment apo jongka district la bodong namar kane ka de ka investment ka ba shongnia ka investment ka ba depor bar ka investment ka ba ailat ka ba plilat na ka manta ki ba bun ki pai nong snong jongi hende kum ka long mata ni yo sngo hang ne mener gidon ka itu yangi ba ka dukan te hakapor ka badon kan list de kiwe ki breu tan ba ki ba shong par ki shong pateng tingi ong kumno ki shong pateng ki ong badon ki ba shim bujli le sementara dengan shim nga ngam pelidukan ai no pateng yeno tingi ya sungtu pat mangi ki kum katu le se kam dadi kan ka problem la ta kitu ki shim pateng la ki pli ki ka problem ka long ba kitu ki ba ki that parti ro kitu ki khang nya ka dukan ki kane ka problem ka balong practical but nakali yang jongi ko mga ongay pirong bangi ni kundu yo deputy commissioner ko mukli do sa district ba unkon ya kita ki committee but ya kita ki stakeholders ki balong relevant ba kani kakam kino ki committee ka management ka badipe kani kakam nakali yang jongi ko kaseng nginra khmat jo deputy commissioner but ngine syong ka meeting ban penbet bagi niyo ban review kumno bangi ngila ban penbet pembiang ya kani ka nongpo town shopping complex namar ba ko mga ongay pi kani ka jaka ha bagi wan hane ngini ban wan na ka jimut ban ya thiet ngini ban wan na ka jimut bagi wan pej ki jing ton kam ompat da ki we ki jingmut bagi wan hane bagi le ki kam ki ba lok auria ka kam ga ban pentron nya ka ilang sa alang bagi wan di kiat bagi wan nya kendu samlalane ki kum kita ki jai kam ki hadu mata mane por bagi ki wi chejrong yu i ba ki badan hang te ngamtip ki le yu ki shu yang ki shu shop ki shu ya keren kam don ba kan no boong ba ki de kita ki ba wan yo wan hat wan tit wan pet te kam long kum ta te mur katu ka purpose ka ba kisang ye kan ya kayap no ken ladanga nga ong bamantang ay pisay ya kanu ka district ya kanu ka town bangan set up bangan establish kat ikan ka building pila dangi bakar result juga kalong kumne mut kade gajing sarwai ka pisa pa iba katu gajing temu ban le ka kumtar ka yap no kada kalian juga seng ku mga ong na do basdang ban yimdon na ka we gajing mut ban kento ban penlong ban penkelador ka and they genuinely kum bangi yo ka complain ni one based on that but ka finding gajing kalong ro ba kan nongpo town shopping complex kade ban kelador bat kasyong hangi kinong syong dukan kasyong hangi ki baya tre ki kampai ba kasyong hagi badan ka bor ban tembek untuk bahai kan kakam bal ada kadon kami ni bani kendu ya kinu ki let's say ki badipe kan kakam be it nadu ka district level shadow state level ni nak kali jongi ni don ni kata